Ka National People Party NPP hakalak poitrik luber arjar arpuar kalak priang sobha ya kejingwan penyeso bapa job pengrup MDC ke Rembra Jerngam bat nongi lamberim kaseng kongres. Mitreng ba kejela Konrad ke sangma lembut sembut mitreng ba perston tensong ke jeron langki wepat kinoi lam ke parti kila priang sobha yu new MDC ya pelau ke office trekam ke NPP. Hakane kasngi kadi kasngi ke ba ngawan bandrung hapo ke parti NPP. Desi buan kitkeli balai ngarung hapo kane ka parti National People's Party. Lasengnya ka National People's Party daulit PA sangma House Nam Arajar Kharar Hau Benai Jun. Batla itu ya ka kung ka National Party House Nam Arajar ka Kendai Hau Benai Julai. Kung magsubentep ya pi parlak bayit ka vote share jong ka National People's Party tang hapo Garo Hills kadan haduk san pomyo persen. Shwa ya ka MLA jong kine ki by election ka NPP hapo Khasi Janta Hills area kadan ya ka vote share kumba 25%. Kadai ka party ka badan yung number baara ka vote share. Henry hadian ya kine ki by election ka party NPP kalalong number 1 dangi Kenya ka vote share hapo ka jela Meghalaya jongi barok koi hakaba menta kesngi ngitip ba ka NPP hapo ka jela jongi ngidan kumba lai punyo 0.1% kata ka vote share jong ka National People's Party dan nata ka daw pagbabayit ngitip ba ka Ramrai Jerngam constituency kadai ka constituency jong ka party Congress menchwa henry nganget ba ka jingwan jonga bat mapi barok ngin penkala siya kasi jong ka National People's Party. Ka West Khasi Hills District, kadi ka district ka ba ka NPP ka Wan Baningkong hapo ka Khasi ba Janta Hills region. Kini kidaw kiba perlong nga bangan rung siya po ka National People's Party. Ka party ba POE nadu balaseng hadu mentakas ngi ngim JOE bakin ya surat iway kata kadai ka National People's Party. Kata kadai kadaw ka ba kring nga bangan rong siya po ka National People's Party pagbabayit. Nga ay kublay kerpang ye Honorable Chief Minister bat ki colleagues jongi ki ba priang sobha nga bangan nyalong dukhat jong ka NPP bat nga kubaru bangan tray ka NPP tangha Ramrai Jerngam henry ha barok way ka jela ngan tray sitam bangin penkiya ya kanya ka party bat da ka jing tray sitam jonga jong pi ngin penpaya ka vote share jong ka NPP sya san pau persen House Nam Arajar Arpulai menta ka keting akwa ban ong ya pi ki briu hapok ajala megala ka bakin penmi kubor kolong tangaway balai u bajob naka kongres ulik penyesno bat ke NPP kadau ba kolong bangi long kawe tamba menta kan mau na pilek biang shala snong la jong sha Ramrai konsensi kibabon ba kijing pesudu bakla namar belai kinong syun ki kwa banyo i bangi yapat ngi yapra teken mau ta kawe ngong epi nakaliang jong ka NPP u national president u chief minister jongi mga kom u deputy CM u vice president mangi boro nga negatif kabingidon ngidon tan kawe kasur kawe kador long tik kum silok kawe kado kawe kasnam ngatrai kata gi sutu ba ken mau bahai kata kinok syun politically mentaka ai kabagila ki persyang kat bala ya kaban pensutu bakla ngalade ong teng hakani kaju ko jaka dangbon ki leaders ki bansa join ka party dengan kermen scam kumalaong kini ki rurang ba ka Rambrai constituency na kabenta wahar Arajar Arpulai le singila ban declare no lepa menta balade ka seat jong ke NPP kalade lepa ka seat jong ke NPP Kito ki perlok ki bangun baniang persya nasuban ong to ya join lang no menta. Ladala anlay kan long on contested. Nabhiyo ako nun
Namar ba piayeng la shlong ba pelut kai ya ka bor. Pelut kai ya ka mit ya ka sengi. Klempoi shado chanuru. Namala ong kini kira orang ba ane piken jiken. Ya ka percentage jong ka vote. Ngilas ko tu syai kedar.